Ki pulit ka North Garo Hills District ki la ïoh kem san ngut ki nongtuh thuk thuk na Assam, kiba kyrteng Rocky Star M Sangma, Sunstar A Sangma, Fozirul Hok, Rofikul Ali bad u Rakibul Islam ha ka 8 tarik u Rymphang. Kine ki briew ki la tuh artylli ki thuk thuk kiba don ïa u registration number AS18K 3422 bad AS01 FF 1309 na Assam. Bad ki thmu ban rah sha Rongara, ka shnong kaba don ha khappud ban die sha Bangladesh. Da ka jingtrei shitom ki pulit Meghalaya la ïoh kem mardor ïa kine ki nongtuh bad la aiti ïa ki sha ki pulit Matia Police Station kaba don ha Goalpara District, Assam. Ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang.